Halor ka jingsaphriang jong kawei ka video kaba pyni ïa ki samla kiba la shah beh kam ha u dkhar ha ka Taj Cement Company kaba don ha Mynkri, East Jaintia Hills District, Meghalaya. Na ka liang ka HYC East Jaintia Hills lyngba kane ka rwoh kaba la ong halor ka jingjia ha Taj Cement ba kito ki samla kumba la ïohi ha social media ba na ka jingïoh complain na ki ba nalor ba la kular ai kam ïa ki, hynrei ynda la ïa wan ha company pat ki shah beh tang namar ba kim dei kiba nabar jylla. Ka seng kan wad bniah ïa ki jingshah bad kan leh ïa kaba donkam, la ong ka HYC East Jaintia Hills. Ha kane kawei shuh shuh ka rwoh ryngkat kane ka video kaba sakhi kumno kine ki samla ki la shah beh kam, kaba la ong kor u dkhar ka Taj Cement Company kam ai jingtrei Khasi Pnar ba don ha Mynkri, East Jaintia Hills, Meghalaya. Ka ai jingtrei tang ïa ki bar jylla. Phi lah ban peit bad sakhi hi ha kane ka video. Khublei sha phi ki paralok baroh. Peit ïa ka video jong nga. Kane ka video kwah khana ïa phi to. Inin rai mut la ki Taj Cement ma. Ka wam cha ki ong ki Pnar cha ïa phi, ki dkhar cha ïa. Direct ong ki local dem cha ki ini. Te mana peit le em local tang ki. Tang wa phah ki i, phah ngut u wan na ini la i. Tang mana poi te sungut i wa wan, te sungut le ar cha i mana yu ki i di ki Pnar. Te daw ma. Mana peit te han bia i ki Pnar sab ai. Ar cha ki i. Sab i u be dkhar wa ki ka sini kat yu da ka wa be i wa ki i. Kini yong i ye chnong. I yong thaw ni Jaintia ni. Sab ai ma. Han bia tang ko i ka Pnar me ma ki jini. Mana peit le ini yung sini ar yu ki duk i. Dkhar be wa sa. Pnar tang yu ki ini. Factory tang Pnar mi krek tang wi le. Yo kin yo yo ki. Ba chapang kam de. Stop hi ma. Te le, le bai ba. Ha ha thap ni pok ri phi wan te le de. Nga ring ni lai. Bai kani ka Taj Cement kani ma. Mcha Pnar tang wi krek ni. Ang i mcha Pnar tang wi krek le. Inin mit da sa i sini inin mit. Hatu kamra sa i. J block. Ija ki inin le, inin tada miet, ong ki mo ki ija. Tang mana ija ki thnum ki brok ki tang bam ja le mbang. Tang wa. Poi step cha be pynban ki i. Te sngewbha ki seng ki sorkar chim khia. Kamnu le ini. Ki Pnar han pia ngam tip tang ki wi. Ki por phah ki i la tai la chnong le kim tip ki ong i ki Pnar te phah ki i. Te han bia mana poi hini, di yu ki i di i Pnar, te ar cha di ki i. Te direct hi ong ki i ki Pnar mcha ki ki ma. Ong ki mcha local tang wi em te ong ki. I sungut ini da sajai i luan cha yung, los bai kari i buk kari i. Te ki paralok kiba peit ïa kani ka video sngewbha ïa share. Shim kani ka action kam ka lad ïa dai i ka jaitbru Pnar. I sngew haduh jingkyrmen haduh katno. Sngewsih i han bia. Mem sngewsih i wa sajai luan mi ïoh ki ma han bia sngewsih nga wa. Ïa daw wa to han bia i ka jait Pnar sep ai. Ha Jaintia em ngani ki tang im ïoh i ka krek. Pait ïoh phi ïoh phi ka gate jong ka. Ni ka Taj Cement ma. Kam nin map si ai ni ïoh bha ni him. Him ki ni ka ID jong i em ka ja Aadhaar ka, certificate ka ïa him ki nin hini. Pdiang ma ki chop si ai ma. Tang man la sa i stai wan da. Tip tip i. Wan klam ki i. I dal wan i kat ne. Sniaw kthang mesin haduh katno wa sep ai. I jait Pnar han bia man mraw i sini. Dang ini chem wa. Im krek kam i di han bia bun ha kini factory sini phi kam Star Cement ki top ki ïa ring bun bun hai ma ni factory sini. Tang bia em Pnar tang wi le kat khar da krek na bar ri bai bai na bar state bai krek. Kam ter kam jingmut ka hini. Thank you, safe drive, long life. Peit. Kane te gate ïong ka Taj Cement ma. Te beh ki nin. Haduh nin miet beh ki. Te wa sah nin miet mem luan ni. Te u chong kari u luan ni. Apa hak, apa hak. Khublei shibun paralok. Bha ïa share ni video ma.